klur nong rwai rap bapo nam bha jong ka Amerika ujestash la keno bo la penyap ika we ka kenthei kabala don jingya de samla hakmat jong ki khun jong ka shua ba un penyap saya la depat kane ka jingjia kala ja haka singi sajan ha California kane ka jingjia kala sedang ban pau perthei hadin ba iwe na pedeng kine ki khelung ila pun siki bor jong ka an ban ujor shaphang ka jingsha shoben haying hasem haga janmit jong ka sngi rakhe usnam thamai shaka Los Angeles County Sheriff Department dan bok bakine ki khenaret ki badai ki khon jong atei ka lanot ki khlemen saw ni ja e katkum ki khobor balayo lum jingtiap layathu ba une unung rwai rap jong ka AP Hiroi Sekai ubalatip kerteng kum ujestash bat ka ba i jong u lala bakiladap yap haying sa jong ki ha Los Angeles ha Temple City California kane ka jingjia sha penyap kala sedang ban pau perthei hadin bakine ki laingut ki khun jong ka te kalanot ki ba hapdang san hadu khatwe snam karta kila ujor ba sha le ben ha kapor kumba henyo ba German step jong ka sngi ublai shushu laya thuru bakane ka kanthei kabaladon arphunyo snam karta bat kabalalap ya kamet yap na jakasa jongka kala sya siat yap bunsin katba ushen rangpat ubaladon arphu prasnam karta bat ubala tip kerteng hadin kum unong rwai rap ujestash ubala kerteng bashisha jong u kalong Justin Joseph uladon ya kadin siat suloi nakli hadu menta ki pulit kimpat tip bahatu iwe na pedeng kini ki khelung ilawan ban ujor hadin bakila dep yap neshua ban siat yap shushu la ongru ba une unong rwai rap ulayat bat kane ka kenthei la shisnem AA bat umdon jingade AA bat kini ki khana shenrang ki bade ki khon jong kate kalanot ha ka bayade bat kane ka jingjia ki pulit kindang penlong ka jing to oket ka babanya banlap ye ki jing shisha baro bat kham tam da ka babot den bat yai to oket na kite ki khana shenrang lakane ka de ka jingsha penyap ne ka basiat ki yalade